ki khubor ki babnya ke India bat ka Bangladesh kilas dang ya ka jingya snok tilang ha ka jing khai ha ka pisa India ya kani la play haringkat ka jingya so lang bat ka Bangladesh bank bat ka High Commission of India ni ka sngi hadhaka nadu menta ka sngi ka India bat ka Bangladesh kila banya khai ha ka pisa India haringkat bat ka pisa US la ong upranai Verma na ka Indian High Commissioner hadhaka kani ka jing ya khai da ka pisa India kala menteri kam tang lada penyat yo lingba ka Bangladesh katbaya ki yo Katbaya kiway pat ki mar ki bawanra na India kanyat bait da kapisa US laong uverma. Kani kalong kajing mentoy ka bakraw na kabenta ka jela Meghalaya na mar ki don shibun ki yo border hasil inter jong ki jaka kaput bat ka Bangladesh. Kajing elang jong ka GST Council ka basan pau kabalalong hene ka sngi kalayakran ya ki mat bakintup ya ka khajna lingba kajing ele ka lingba ka online kajing batai halor kajing ben kam ya ki kali bat kajing perking ya ki kendon ha ka ban register bat kajing kam jong ka ITC ha ka basdang ya kajing yalang kabalalong ha ka nong ba Delhi ka menteri katanat pelatingka ka Nirmala Sitharaman kala pelat ya ka film ka balingkot balatip kum ka GST Council 50 steps towards a journey nakaliang ka kinhun jong ki menteri kala menjor ya arpupra na kajispa jong ka GST kinshaot khajna na kajing ele kai lingba ka online kajing pen marek kulai bat ki casinos ka sarkar jela bat ka NTPC Limited ka balong ka company ka bahkmat ban sam boarding kila soy ya ka memorandum of understanding da kajing temu ban kintiu ha kajing yo boarding ha ka jela ya kani kajing soy soskular la penlong hanong ba Delhi ha ka balai don lang menteri rang ba ka jela u Konrad K Sangma kumjuru menteri katanat boarding u iti mondal u Gurdip Singh chairman but managing director ke NTPC Limited but u Sanjay Goyal CMD ke MEECL nakaliang menteri rang ba u la penpau ka jingkemen halor kani ka jingya snok tilang da ka baong ba kani ka jingya soy ya ke MOU kanyai ne khamslem na ka benta ban kintiu ha ka jingya boarding ha ka jela Accordingly, we were discussing with NTPC, who are having all experience, knowledge and infrastructure to give an associate with us to bail out of this situation. And today we signed the memorandum. We hope that this will go in a big way as far as the power generation and distribution is concerned for the state. Menteri Katanat Puli Puthi urakam Sangma ulayathu ba kidon palat khat arspat li ki kam ki balat na ka benta ki nong hikai hapo ki government LP school ha ka jela ha ka basyan in sa thungkam yaki bat ya ka jingpen bena na ka benta ban thungkam in sa palat ha ka khat sautrek ubnai naitung haba penpau hakilat patai khubor ha ka singiningkong usangma ulayathu ba ka sarkar kalarai banyale kat bala ha ka ban thungkam no ya ki nong hikai bat ka jingpen bena na ka benta ban thungkam in sa palat ha ka khat sautrek unaitung usangma ulaong babaro ki balapas ya ke MTED kilong ki badai hok ban yo kam nong hikai more than 1,200 phones for the government LP school are back in now teachers for we have already MTED pass candidate we have decided to recruit at the earliest possible. The former advertisement and notification will be out on Friday. Friday is on which day? We will try to finish all this process in maximum 2 months. Maybe we will try to finish it before 15 August also. But I don't know. Let's work out it as possible. But we will finish all the process. We'll complete all the process in next 2 months. Yakan National Council of Educational Research and Training NCERT kalapen krek ban pensedang ya ki kot jongka haki school jongka jela hak pentip ya karai jongka sarkar menteri katanat Puli Puthi urakam Sangma hinin kesngi ulaong badang shen ulaya kendu bad usyong knor jongka Central Board of Secondary Education hanong ba Delhi bad ulayathu ba ka jela kala kerpat ya ka CBSE ban kershan ya katanat Puli Puthi ban pen itu ya ki kot NCERT haki school ki badan hakeleng jongka jela Meghalaya. We met the chairperson of the CBSE in Delhi and along with his officers.
and like suppose each stage is going to what you call use the NCRT textbook in customization of our state level. Then in the CBSE pattern marking, in the evaluation and the teaching scheme, the CBSE officers will assist us, and they are promised they will be giving us some training with the best faculties of the country. Kibor penyat jangka East Khasi Hills District kila perking ya ke jingpli ya kidukan baro ki bakentup lang ya ki jingde baper bat ki jaka bam ki jaka di ki badan hakeleng ki benta jangka nong ba shelong hadu ka shpau baji minmit ha ka ba yakani in pentrikam nadu la shai kasngi ha ka hukum ka bala pinmi hinen kasngi i deputy commissioner ikong RM Kurba ila yathu bala shim ya ka rai ha ka be dei bat ki jingkulmar ka bala ja ha ki benta jangka shelong ka bala lam ya ki bor penyat district ban pinmi ya kani ka hukum kamtam ha ka por minmit la pentri kam ya kani hadin ka jingkerpat jong ka dor bar shnong pelun jong ka lat mkra ha ka jingelang ka balalong hapdeng i deputy commissioner but superintendent of police uba Sylvester nong tenger hinin kasngi hadin kani ka jingelang urang ba shnong jong ka lat mkra uba Andrew Jerwa ulayathu syakilat prai khubor badan kam ban bu ya kumkini ki jing perking kanang ban lat na kanu ka jingja ka bala ban kta ya ka shongsuk shongsan ha kanong ba shlong Menta penipet ya kajing long jiman kasunbeneng hasilong. Kajing shed kalong arpalai point R degree Celsius bat kajing kreat kalong kat kandai point 0 degree Celsius. Kajing siam kau hau kalong kandai pau nakshi spak kapor step bat nyopu pran nakshi spak kapor janmin. Kajing hab slap kalong katway point 1 mm. Kalak bandan kajing hab slap haki katu kini kijaka. Haswa mengin pinkut inpet biang sashi sin yakimat kibakongsan. Sedang ke India bat ke Bangladesh ya ke jing yak hayi ha ke pisa India kani ke long ban penduna ya ke jing penankam ya ke pisa Amerika. Ya soi MOU ke Sarkar Jela bat ke NTPC ban kintiu ya ke jing yok boarding ha ke Jela. Ong Menteri Rang Ba ke Jela Konrad ke Sangma ba ke MOU kan yai ni asyirta ha ke ban kintiu ya ke jing yok boarding ha ke Jela. Entong ke Sarkar Jela ya khat ars pat li ki kam ki balat ha ki government LP school ong menteri ketenat pulih putih urakam ia sangma baha ka khat sautrik ubenai naitung en palat ya ki jing penbena bat hukum ki bor penyat distrik ka East Khasi Hills baborok ki dukan bat ki jakabam hanong ba shelong ban khang no ha ka shpo baji minmit ya kani en penterikam nadu lasai kasi Ti perlu katuing lapoi sya ke bekut jong kani ketup ke bor jingi minta ke janmit. Hadup Malaysia mengebat pila syai ke sengi ku belai pi baro. स्वच्छ जल और नारी का संगठन